Ki polis jong ka Ribhoi tang arab saw kenta kila yo no ban kem yo badon keti ban pyniap ya i khynnah badang khalai snem. Kane ka khubor ka pen komen bat ka pen syong suk ya ki pai ba no syong shnong jong ka Ribhoi. Habang ni pej akan ka khubor ni iba sibun ki komen ki bala ai jing iaroh ya ki polis jong ka Ribhoi bakila ban pendep tang arab saw kenta ya kane ka jing tokit bat yo ban kem no yong ne breu ubadon keti. Hakan ka video ini apa ya ki komen baki pai ba ki ai jing iaroh ya ki polis jong ka Ribhoi. Tiyangin pe ya kita ki komen ki bas tenat jong ki pai ba